Ipediang supaya pibaroki para loki para jor sajisin syaki sawayom. Dan mentaka janmit ka pratarik ubnai balai jong usnem arajar arpusan layo I ya ka jing blok kali haka surok na umshyrpi syah hynñiew mer. Hakane ka janmit ilayo I ba haki babon teli ki jaka ki kali ki lala ban iaid. Haka ki folen na haki sautli ki ba la ban iaid kali ban ilayo I ruba ki kali ki la iaid haki hynñiew teli ki lan sin iaid hynrei wada pedeng kane ka jing kham keloj ka surok haki jaka bagi benta-benta ba kila de praya kena ke surok hynrei lamat pat ya ka jing dheng kali ka bada ki kenta namar ba ka jing bon pala ki kali ki bala ba ban lech la ki jong ki snong ki thau ba chala ki jong ki ying ki sem. Hey, boleh. Ah.